khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei na ki jingjia ïoh kurup drok, arngut ki samla ki la shah kem noh ha ka jingdon kti ban kit ïa u mar be-aiñ. Ki pulit ka East Jaintia Hills hynnin ka sngi ka 15 tarik u Naiwieng 2023, hadien ka jingïoh jingtip ba la suba ïa uwei u briew ïa uba la tip kyrteng u Manoj Muksor, 23 snem ka rta, u la wan na ki thaiñ Silchar sha Khliehriat, u la kit ïa u mar be-aiñ. Ki pulit ki la pynlong ka jingap shrip ha Nongsning ha ka surok bah NH6 ba la pynlong ka jingtalasi ïa baroh ki kali ba wan na ki thaiñ Lumshnong. Ha ka por kumba san shiteng janmiet, ki pulit ki la bat ïa kawei ka kali taxi kamai kaba don ïa u registration number ML 11 3594, kaba la shong da arngut ki briew, ba la lap ïa uwei uba ki pulit ki la suba, uba dei uta u Manoj Muksor bad uwei pat u Vicky Dkhar, 26 snem ka rta, kiba dei na Mihmyntdu, Jowai. Ha ka jingtalasi kitei ki arngut kiba shong ha katei ka kali kamai, ki pulit ki la lap na u Manoj artylli ki synduk kiba don ïa u drok heroin uba don ïa ka jingkhia kaba 21 gram, bad na u Vicky Dkhar la lap ki tyndong kiba don ïa u drok heroin uba khia 1.03 gram. Ki pulit ki la ïoh ruh ban kurup na ki artylli ki mobile phone bad artylli ki pla. Ha kaba ïadei bad kane, ki pulit ki la kem noh ïa kine ki arngut bad ka jingtohkit katkum ka aiñ ka dang ïaid shakhmat.